May ikan ni katupya. Pay bong peg. Tong mamaya manu ba ay. Ay mayame yang badi Christmas. Hatu simi ang gumno. Menyetok mamaya bi maya. Sisa. Ban tere maya me me. Maya li cukup angel sya. Kikubor Kapatisi TV. Ka East West Group of Institution Bangalore, ka kot admission na kamta ka nursing but paramedical course, kabala itu da ka Indian Nursing Council, ka by admission ka badunatam, but she's pa percent ka jinyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Hadien bela menteri kami ka constitution jangkari India ka Snem kat knais pak san pau. Kat sauteli ki jaj ketien. Ki bala kam roy jong ki jaj menteri kam hek pak dari India, ki la yok bandung ka Kyndit ke bapra. Hai Snem ki bahadien kata Snem kat knais pak kandai puar. Salai teli ki wei pat ki jaj ketien ki la yok bandung ka Kyndit ke bapra. Bada ka dong sete lam mengi. Ki bayo ah kata ka Snem kat nais pak kandai puar ki dei ka Manipuri bat ka Nepali. Ngila kami lenti ba ka ketin kasi kan yok bandung ka to Snem. Henrei kam sim yo bandung. Nangta ka wei pat ka jing pen bhai ka Kyndit ka bapra ka dei ka Snem kat ka Snem ar hajar lai. Ha ka ba sautli ki wei pat ki jai ketien ki la yok bandung ka Kyndit ka bapra jo kari tis syar kari India. But nagini ka dong sete lam mengi ka don ka wei ka ketien bar kata kari ka ketien bodoh. Tidai Hadien bala amen lani pen bha ya ka Kyndit ka bapra hadu arsien ngi sa Kyndit Bynriew na kalian jongi ka khasi author society ba pleng kamdan ke jing simkhia na kalian jong sarkar bat kinong mikmat jadali ban penrung yak tin khasi apo ka Kyndit ka bapra te halor kita ki jing chia ka Snem ar hajar lai bat ar hajar saw ngi salej bene kendo kom ka khasi author society da ka kanhun ka baklan ngi lej bene kendo yo chief minister ha to por ima di lapang bat ngi ledru syaki MLA khasi baro ag to por bat ngi dawa ban penlong official language lanik tin sarkar ya ka tin kasi nado kata ka Snem ar hajar lai ar hajar saw bat ha ka Snem ar hajar san ka sarkar jong o ma di lapang saundra ka Meghalaya Language Act ar hajar san bat ha kata ka act sa penlong yak tin khasi bat ka tin garo komki associate official languages ka sarkar jala ka ikumba kala sedang ban simkhia nadu ka Snem arajar khapra kala pha ya ka assembly resolution sya ka sarkar kami bat Snem arajar ar khat khandai ngila lej bodien chethe tikila pentip yangi ba kenika Ministry of Home Affairs karang pejbni ne kam bar ka ketin khasi kadan hakales jong life of frateli ki jaj ketien ki ba ka ministry ki ong kadang pejbni kamat haba pejbni bat lada kadan ka jing thmu la ne ka intention ban pan bhai ka Kyndit ka bapra le se ka sajit ne tu ki jaj ketien ngi kermen ba ketin khasi namar ka long ka la ya chaprang ba lada kadan kanu kanu ke jipan bhai kariti sencar kari India Kyndit ka ba pra ikermen makan yo bej bandrong tenrei kita ki jing khmil enti jongi kim urlong te ka jing budin jongi sedalhi kanang ya hanrei men syam Snem ngi perkhat ba kat ba ka jing budin sedalhi kadang ya ngi dai ban dawai ka sarkar hapo la ka jonga jela ban kentiu kerdan no tin khasi na ka jinglong tangkum ka associate official language lane ka tin banrab jong sarkar syaka tin sarkar bapura lane official language timen syam Snem hob nai mi ka por bangi penthmai kinong kit kam ngi la rai balada ka sarkar kam sngap ye kini ka jingdawa jongi ngi haban le chopai ba tingi dei ban penlong no daki jinglang pai ba ban ai ke jing pensai pai ba ka wei bagi pai ba insong thu yak jing kam jang tin khasi ban kan tiu ya ka kum tin sarkar
badru bak sarkar kan yo sngau ngila yo ban penlong nyau teli kijing lang pai ba kata kamat kisnat baro hapo jong ka bri nyau trap kisnat jong khasi otho society hadu gatu ka sing khat sau trek ngim yu i dak am bak sarkar kan le hapo umnai yayong menta ka Snem namar nado ka basdang ka jing yalang hanong stan ba kitu ki we jing yalang ngila ong bak sarkar ka dai ban nembu tengsho ngila thaj bane perta menta ngin pendek ngini jalang hadin kata ngin lej akun markmat lemda kumta lada ka sarkar kam sngap ringkat ke jingkersan jo ngini kisang traiman sobha baro ngimban se ban tursia sekretariat ban lej ki akun markmat ya sarkar athrai ki don kuma pral ne hadu isphau tali ki Sengbhalang dan ka weiro ka kan hun sang traiman sobha ka bam dan ketiban ngi ai ka Burom ki bagla ai ka jingkersan ka rat ba ngi tingi ong in lecha sekretariat bane kando ya ka sarkar la kalong yauno no menteri kan thobyo menteri rangba ta te haga khat santrek bade men met kum ba sipho na khatwe bije ngayo ya ka khubor lang ba ka WhatsApp now deputy secretariat jongka chief ministers now deputy secretary jongka chief ministers secretariat ka ba khot yangi sya ka jing ya kren baru chief minister haka khat ndu tarik person beje janmen but ngi rai banlej akanto ya o chief minister ngim poi perkhat ba nginyo e khubor ba ka cabinet sudah bahag tu kasngi kalawan ra ya ka ordinance ban kentiu no ya ka kerdan jong ka tit khasi na ka associate official language syaka official language na ka ketin benrap jong sarkar syaka ketin sarkar ka bapura but kawai pat ka jing dawa ka long ba wei balayo ya ka jing menjuna governor ka sarkar ka dai ban ptha no ikti department kitnat sarkar ki badai ban sna ya ki kendan trekam ban snai kendan trekam te bat ha basnai kendan trekam dai ban khat lang ya ka khasi otha society number ka khasi otha society ka dai ka bala wad bania la pulia bania kala tip iki jenet ki jenat ki bedai bat ki kendan trekam lada kenika ketin khasi kalong ka ketin sarkar tingi ong phinnam la ban le lendat tingi te mentaro ha basnai kendan ki ong badai ban khat tingi we have ensured that no construction will be allowed, and hence even though environmentally the laws are allowing it, the tourism department has taken a firm stand and put it in the agreement that no construction will be allowed in that particular island. La khot e ka shnong no ngi kwa yo sngo bhan ka shnong de la khot ka la yat tikila pen sngo hina shnong e ki mat jong ki if they keep apprehensions jong ki don hi kan we be ya ki ka stand jong ka tourism department mangi nam don ka construction te kumalong menta kani ka project kum kilai perkhat kum kilai plan kade ki ka ban primi ki kam ki jam jong ki Bynriew jong hi ki bon bha ki jing bha ki bala banwan kane kawai ka project bi ki don mentang ne ru kayat bet ka tulun bet ka kam ki bon ki local pila ban pej yang to kan ungut ki ba yo kam to bon ki local hi. Government has made it clear in the agreement that no structure is going to be allowed in the island. Kanu ka commercial unit ka bawan hang ni ha ka jalla kadon kata kendon ka ba 90% of non managerial posts kan led shaki locals 50% managerial posts ro kan led shaki local other than that ka shulang tang kata let us work together and let us promote our state for good things to come in the future for our youths and all other categories. Namar ba ka ka ba phi amnot ngiru hang ni Shuaban take up yung project. Hindi ban suto bakla. Habang yung warra yung investment. Habang yung warra yung bakum kini project. Nget yung nga opi kabakado ka yung mantoy. Kanlong yung ngiki konsama. So I hope with this small clarification that the concerns of the citizens will be addressed. Thank you very much.